Habakren hakijinyalang kedor barkur umba pelun kebelalong hakasnong labalong hariboy district uba Morningstar umba rang bakur jokur umba ula banjur hal kejingnang hiar kakor berkeburom hapok kekur hakababun laki parakur kimdansu ya kata kaburom kakor naban burom kikini habakum kene kajia lajan haporo kikur kibron hapok kabri uhan trap kiti kintin jingkren jung utei urang bakur kekur umba kadai hagi jingelang bakakur umba kala penlong ya kedor barkur umba penlun kebesau hapo kabri new trap ya kebala penlong hakasnong labalong right namsha ripoy district Tenrei habang apai pat syaka jing longerta nga ngaudiaw ban shim ya gane kabenta kum orang bakur nama shibun kikini rangba kijangi kidang don ban long kum ki rangba kur hapo kekur kajangi tenrei habaka komiti kalau menjur nga pediang ya gane kakam kabalasanya hanga kum orang bakur bat ngakerpat banang ni syakmat tong ini tresitam ban pendelon ya ki kampur ki jogi ban teksong ha ka jingelong kawe ngayeng hani da kata ka kerteng kum orang bakur tenre nga singau pat bangade ukna kur ukna uba apdeng jongpi ha ka dikapo te habalasanya la sisya ngadon hapedeng ke jingnang rit kerta ngahapan sim ya ke kabalasanya hagi terpeng kiconga tiswa bangan poi sya kabenta jong ke jingkren nga ko aban penken mau na kaliang jongi ki katro katne ke rangba ki balasanya ada ka executive committee bangin lek ban aten haka jialang ba kabala penlong da ka district council hangkai hapolo Yela pendep ya kene kakam, yela yo sngawru ya ki jingkren ki paper na ki jialam, ki noyalam ki jogi ya district council. But ya ka jing hak ka jogi bangin register ya ka kur hapo ka district council. Yela simkia ya kene, but nagaliang ka office jong ka kur umba. Yela let ban pendep ya kene kakam, menta ka kam kalau poi ha kami jong u CEM tina kadau jong ka jingwit hagi kam election padio ban pendep ban sign ya ka kot ka ba dan kam ban aido ya ka register hagi kum ka kur umba tingin sayo anda u CEM ula pendep ya ka kamram ka baudai badle Mr. President Secretary bat barok kinong kitkam jong kakur ke jogi kilong kini rangba kilong kini kena kilong pa di balong kinong kitli ban pendap penbiang ban zaban dia ya ka ying ke sem ke jongi kum kakur umba bat kilong kini ki babat ya ka kam kum ka yaube kalong kenrai hapo kalong kur kamankur ki nong ri nong lam nong lum ya ka yeng kesem nga ai kuble pi baro iwei piwei aka kerteng jong ka kur umba ka jongi ha gede kesmi ningkong nga penpau ke di sngu se ki sir ya ublei ola pubala penla ingi kum ka kur umba ban ya lumlang ha gede kesmi ban penpau ya ka jinget i ka jiyalong ka wei bat ka jiyalong shitli kum kakur apa kabri jong uhnyo trap ngadabru daga jing kemen ke bekrau bangan yo ya gani kapor ke bekordo ban ai ke jing kren shi kentin argentin apdeng jong pi baro ki long kemi ki balong kum ki kiu apa kakur ke jongi ki long kini ki nong sandur ki suinya kakum ka ktin khasi bat kilong pa ki jongi ki balong uthaulang ha kakur kejad kejongi ban muslim ngakwa ban krentang atli kimat ha gani gapo na kabenta jongi lang baro kabenta ka banengkong ka bang ngakwa ban kren ha gani gapo kalong syapang kilong kmi hapo ka yeng gesem kilong kmi kum ka kiu
Apa ke kur ke jogi. Kum ke kemi. Kum ke kiu. Di don shibun ki benta. Ban pendem ialah ke jong ke kamram. Apa ke ying ke sem. Ke beningkong. Kelong ban shim dia ke jing tikli. Ban sumar ya ki khon ki ban ai heki ya ke jing. Bakin long kalaway jong ke kur. Jong ke ri. Jong ke jat bendriu ke jogi. Kabaar ban penhek pensan. Ya ki khon ki hakamet. Ban penhek pensan ya ki haga jingnang ke jing stat. Kampram ke de ke juk ke banyidan minta. Ke de ke juk jong ke jingnang ke jing stat. Yim lak syu ban im klem ke jingnang jing stat. Ke de ke kamram jong ti ki long kuni. Ban be sya kata ke thong. Ban penpoi ki khon jongi sya ke kerdan jong ke jingnang ke jing stat. Kabenta ke baar ke bakilong kumi. Ke kamram jong ki long kumi ke yin ke sem ke long. Ban shim ya ke jingkit klik ban hikai. Ban yalam ya ki khon ki jogi. Ki long kumi apa ke yin ke sem. Ki long kum ki nong hikai ki beningkong. Shwa ban yin pak ki khon ki jogi sya ki skol. Bat ha ke juk ke por ban hikai. Ya ki khon ki jogi ha ka imlang ka saklang. Bat ban long ki khon ki bakong. Yin hikai lupai ki khon kumno bakini trailang. Haka imlang ka saklang. Haka tipkur ka tipka. Yin hikai ki khon jongi ban long ki khon ki bakong. Ya ki henmen ki para. Ki khon ki bakong. Ya ki kemi ki kpa. Ki khon ki bakong. Ya ki kini ki balongkum ki nong sensyar. Haka yin kesem. Lada ka kemi kam syim ya ka jingkit klik. Ngendam yo ya ki khon ki bakong. Bat kalaway. Jong kalong kur ka mankor. Kalong kalaway ka badu jingkerman. Kalaway jong ka imlang ka salang. Kalong kalaway ka badu jingkerman. Namar kata ki long kumi ki dan ke benta ka bahakmat. Banten sat haka jingmot ke jing perkat ki khon nado dangret. Bakin long ki khon ki bakong. Barabar ki kemi ki dai ban penito. Uei ukuni. Uei ukpa. Uei uhenmen. Uei upara. Bat ngin hikai ki. Bakin kokmu kin tingburam. Ya ki kini apa jong kekur. Lada ki kemi. Hikai banyau. Banyau ben ya ki kini. Banyau ben ya ki long kini apa kekur. Ki khon jong pi. Kalaway jong kin long kin ki jongi. Kalong kalaway kabom dan buram. Bat kabom pit buram. Namar kata hidan kene ke kam kum kilong kumi banle na ka bentaban ajing hikai ya ki khon biti. Ki kemi ki dei kum kita ke role model. Ki ban pen I ya ke nuksa. Ke jing hikai babha ha ki khon biti. Kat kum ka kin ke jong blai barok ya lalong ki kristan. Ki long kumi ki dei ki nong te. Ki long kumi ki dei ki nong te. On ke kien ke jauh belai haka kitab probab kalenong ke bakat sau ke khot ke beningkong ke briu ke besat ke tei ala ke yin endre ke bebit ke liet no dala ki jong ikti ke briu ke besat ke longkemi ke besat ke nang ban tei ke yin da ke basyem ya ke jingkit kilit ban hikai ki khon ki kiti ban penek ya ke jing syong sok syong san ban pendek ya ke dia dai ha ka yeng ke set tene ke dai ke jing hikai kat kum ke ktin ke jong ublai lengkot ke benta ke baa ke banga tua ban tren ke ne ke por kalong syap hang upi bat ke ke kamram ke jong upi uwei po wei ulong kini udon ke jing kit klik ke bakrau hapok ke ko bat ngakua ban kedau hangit tang kat ko kat ni ladangan kedau ya barok di kam je bolong tinggi udah bangkit klik kan syim ya kapor bat kan kata yangi barok ngilak bat sulhat hagen di jelang ke cumi telengkot hagen kapor ngakua ban kedau tangkat to kan di point di bayadei bat ulong tinggi ke bentah ke bandengkau ke kamram ke jong ulong tinggi ke long ban neng
bat banyalam. Hakakin nong way kiong mentorship and guidance. Hakakin nong way kiong kumta. Bat hakat jimut jangi hakakasi ukni uday ulong unong sneng unong peni. Bat unong yalam ya kipara kipersa. Lada ukni sim ya kena kejin kitli. Kipara kipersa kejengi. Jenom tip ban petani ya kejin kitli. Naga benta kilong din lane kipara kipersa kibandangkot. Ukni uday ban hikai ya kipara kipersa ba kinsyem ya kejingkit kli ban sneng ban kerau bat ban yalam ya kipara kipersa ukni udairu unang pendek pensut ya ka ying kesem ya ka syongka ka syongman jong kipara kipersa dengi hamsusi saja udai ba kenok ya pi ki kiu di mat ka juk kalayalam bahagi di kisri ke kam syong kha syong man jong ke para ki persa ki kini kim ju kham tip syo bat nga hamau teri bon sin nong upri ayu tai udado ke buru cuci rengado ya tu da gelak ukun umi meh tip rememo ngapi kata ketika ka jinglong ka banyidon menta bakomo kini nyim tip syo ya ka kam syongkha syongman ki para ki persa ki dei ki kan jongi nyahap nyau nang we ki namar bangim tip boleh ngim tip namar baki kemiti kipa kim syem ya ki jingkit klik ban purau shwa ba ka khon kan poi kha batno hakapor ka paman shwa ka judon ka neka ka kerkom ka bangi sene senong gendong yong ka pau kini shwa baun poi hakayin te jongi baun syongkha ka para persa kini gidai ban tip shwa bat tijo penlong ya ka dia keren rengkat bat ukau briu lene ukau sap gini ka kamram jong kini bat ka bama phiru kum gi thiu phidai ban kitli ban pentip se kini shwa baki khon ki jong pi ki para ki persa jongi kin shim ya ka kam syongkha syongman ke jong